ha kane ka por ki don na pdeng jong phi, kiba don ka jingpang, ka jingshitom ha ki shkor jong phi. Phi don ka jingshitom ha ki thied shkor ki jong phi. Phi duna ka jingïohsngew. Phi duna ka jingïohsngew ha kane ka por. Pdiang ïa ka jingpynkhiah ka jong U Trai. Phi ngeit ne em U Jisu lah un pynkhiah ïa phi? Phi ngeit ne em ba U Jisu un pynkhiah ïa phi ha kane ka por? Lada phi ngeit, shisha lada phi ngeit, buh ka kti jong phi ha kata ka shkor kaba phi sngew shitom, ha kita ki shkor ba phi sngew duna ka jingïohsngew, buh ka kti jong phi. Ngan duwai nangne, Trai pynkhiah ïa phi. Shisha lada phi ngeit, Trai pynkhiah ïa phi. Kumne hi phin ïohsngew. Buh ka kti jong phi ha kata ka shkor kaba phi don jingshitom bad kaba duna ka jingïohsngew. To ngin ïa duwai. Khap ki khmat jong phi. Buh ka kti jong phi ha kata ka shkor kaba phi pang phi shitom bad kaba duna kaba ïohsngew. Khap ki khmat jong phi. Duwai lang bad nga. Pyndem ïa lade. Pdiang ïa jingpynkhiah U Jisu. Pdiang ïa ka jingktah U Jisu. Pdiang ka jingïarap ka jong U Jisu ïa phi. Pdiang ha kane ka por. Pdiang laitluid. Pyllait laitluid. To ïa duwai. Ralama sokhoro ba khayan dara ba shande. Kane ka kynta, A Blei ba ïeit jong nga. Trai, me ïohi, A Blei. Me tip, ko Trai, kane ka jingpang jingshitom ba don ha ki shkor jong ki, bad kiba duna kaba ïohsngew, ki mynsiem khyllut, ki mynsiem jong ka jingbym ïohsngew. Ha kane ka kynta nga da duwai ha ka kyrteng ka jong U Jisu, Blei jong nga ba Nasareth, nga duwai, nga beh noh ka mynsiem khyllut, nga beh noh ka jingbym ïohsngew, nga beh noh ka jingshitom, nga beh noh ka jingpang ha ki thied shkor jong ki. Kumne kin ïohsngew, la plie wang ki shkor ba kynja mynsiem jong ki. Trai, me la ktah, me la pynkhiah ïa ki da ka jingjngem ka snam jong me. La pynkhiah ïa ki. Haleluya. Haleluya. Raba shande. Ngeit, U Trai la pynkhiah ïa phi. Nga ong ïa phi, lada phi shisha phi ïohsngew ka jingpynkhiah ka jong U Trai bad ka jingpyllait ka jong U Trai, comment ha kane ka video kaba nga duwai ba nga ruh ban nang ïoh ban kyrshan shuh shuh ïa phi ha ka jingduwai. Haleluya. Raba shande. O yandara laba shande. Haleluya. Nga ïohsngew ka sur ka jong U Trai, ka sur ka jong U Mynsiem Bakhuid kaba wan na ka shkor kamon jong nga. Nga ïohsngew kata ka sur kaba wan na kane ka liang kamon jong nga, kaba ong, khun jong nga, ki don ki longkmie kiba don ka jingshitom ha ka kti jong ki. Kane ka kti jong phi, phi sngew tyrsaiñ. Kane ka kti kadiang ka jong phi, don ne em na pdeng jong phi? Don ne em na pdeng jong phi ba ka kti kadiang ka jong phi, ba phi sngew shitom, ba ki don ka jingpang tyrsaiñ? Kine ki jingshitom, nga ong ïa phi, ki trei ha ki thied. Ha ki thied. Lada don na pdeng jong phi, phi lah ban comment ha kane ka video bad phi lah ban ai kita ka jingshitom kaba don ha ka kti kadiang ka jong phi. Phi lah ban comment ba ngan ïoh ban duwai shuh shuh na bynta jong phi. Nga ïohsngew nangne ka sur. Te katta ruh ngan duwai. Haleluya. Raba shande. O hooid shisha. Ktah ka kti jong phi. Buh da ka kti jong phi, ktah ha kane ka kti ba phi sngew shitom. Buh ka kti jong phi. Ngeit, ngan duwai nangne. Ngeit, ngan duwai nangne. U Jisu don ha katu ka jaka ka phi don. Peit sha u Jisu. Khap ki khmat jong phi. Peit sha u Jisu. Peit sha jingkhraw jong u Jisu. Peit sha ka jinglah ka jong u Jisu. Peit sha ka jingpynkhiah ka jong u Jisu. Peit sha ka snam ka jong u Jisu. Peit, pynkloi. U Jisu long ba bha sbun. Un ai phi ka jingpynkhiah. Un ai phi ka jingpyllait. Haleluya. Ym don kaba ym lah ha u Trai jong ngi. Ym don kaba ym lah ha u Blei jong ngi. Nga ïohsngew ka sur nangne. Ko khun jong nga, ki don ki longkmie kiba don ka jingpang bad ka jingshitom ha ka kti kadiang jong ki. Ki sngew tyrsaiñ kane ka kti kadiang. Bad kane ka tip nga ong ïa phi, ka don ka jingshitom ha ki thied jong phi. Ngan duwai. Te haba shuwa ba ngan duwai, kumne nga ong ïa phi, ktah da ka kti jong phi ha kata ka kti ba phi shitom. Buh ka kti jong phi, ngan duwai nangne. Ngeit, u Jisu don hangto. Ha ka jaka ba phi don, u Jisu pynkhiah ïa phi. U Jisu un ïarap ïa phi. U Jisu un leh isynei ïa phi. U Jisu un sngewsynei ïa phi. To ngin duwai. Haleluya. Ralama sokoroba kayanda rabashande. Haleluya Jisu. Pa ba ïeit jong nga. Blei ba don ka power. Blei ba don ka bor. Blei jong nga. Kane ka kynta nga duwai, A Blei ba ïeit. Na ka bynta kine ki kong, A Blei, ba don ka jingshitom, ba don ka jingpang ha ka kti kadiang ka jong ki, ko Trai. Trai, kane ka jingpang tyrsaiñ kaba don ha ka kti jong ki. Kane ka jingpang tyrsaiñ kaba don ha ka kti kadiang ka jong ki. Kane ka jingpang jingshitom ba don ha ka kti kadiang ka jong ki, ha ki thied jong ki. Ha kane ka kynta nga sneng kane ka jingpang. Nga hukum kane ka jingpang ha ka kyrteng ka jong u Jisu, Blei jong nga uba na Nasareth. Nga duwai, nga beh ka jingpang tyrsaiñ, nga beh ka jingpang thied, nga beh ka jingshitom, nga beh ka jingpang ha ka kyrteng u Jisu. Ka leit noh. Haleluya. Rabashande. Lalama sokoroba kayanda rabashande. Nga ngeit, ko Trai Jisu ba ïeit, da ka jingjngem snam ka jong me, da ka jingjngem snam jong me, Trai, la pynkhiah ïa ki, Blei jong nga. La pynkhiah ïa ki, ko Jisu ba ïeit. La pynkhiah, Trai. O Jisu. Haleluya. Ki don na pdeng jong phi. Phi sngew shitom ha u ryndang ka jong phi. Ki doktor ki ong beit ïa phi u tonsil. Hynrei phi leit shaw dawai, phi dih dawai, kam shym la jiam. Ha ryndang jong phi phi sngew kumba don uba bat, kumba don kiba khñiot ha ryndang ka jong phi. Phi ïohsngew kumba don uba khñiot ïa ka ryndang ka jong phi. Phi ta ka jingshitom. Teng teng phi sngew la ïoh ka jingpyllait. Teng teng ka wan kum kata. Ha kane ka por, kine nga kwah ban ong ïa phi. Ki doktor ki ong phi duwai pat ka jingpang, tang ba kine ki dei ki bor jong ka jingdon. Kane lait tang ka snam ka jong u Jisu. Pdiang ka snam jong u Jisu, phin ïoh ka jingpyllait. Ha ka snam jong u Jisu ki bor jingdum kin ym nud. Pyndem ïa lade, pynrit ïa lade ha khmat ka jong u Trai. Ong ïa u Jisu, Jisu, tap ïa nga da ka snam kaba la jngem ka jong me ha u ryndang jong nga. Nga sngewthuh kane ka jingpang, nga sngewthuh kane ka jingshitom. Ki wan ban khñiot u ryndang jong nga. Ong Jisu, tap da ka snam ka jong me. Tap da ka snam jong me ha ryndang jong nga. Ha kane ka kynta nga ïohsngew ba ka snam jong me kan tap ïa ka ryndang jong nga, ba ngan ïoh ka jingpyllait. Duwai na ka jaka shong jong phi. Pyndem ha ka jingduwai. Khap ïa ki khmat jong phi. Ngan duwai bynta jong phi. Rah kti kamon jong phi. Ktah u ryndang jong phi. Pdiang ka snam Jisu. Phi pdiang ne em ka snam Jisu? Lada phi pdiang, pynrit ïa lade. Pyndem ïa lade. Duwai. Pan jingïarap na u Jisu. Pan kata ka jingïarap na u Jisu. Ba u Jisu un sngewsynei lem ïa phi. Ba u Jisu un isynei lem ïa phi ha kane ka por kaba kynta. Haleluya. Haleluya. Buh kti kamon jong phi ha ryndang jong phi. Khap ki khmat jong phi. Ïa duwai lang bad nga ha kane ka por. Ngan duwai mynta jong phi. To ngin ïa duwai. Haleluya. Ralama sokoraba kayanda raba shande. Yanda ralaba shande, yanda ralaba shande. Trai Jisu nga duwai. Kine ki dei ki bor jong ka jingdum. Trai Jisu kiban hiar thma ïa kine ki briew. Hangne kynta nga duwai ba ka snam jong me kan tuid ryntap ryndang ka jong ki. Ka snam jong me kan tap ka ryndang ka jong ki. Ka snam jong me kan tuid ka ryndang ka jong ki. Kane ka jingpang bad kane ka jingshitom kaba ki sngew ka don ha ryndang. Hangne kynta nga da ka sneng noh ha ka kyrteng ka jong Jisu Blei jong nga ba Nasareth nga duwai. Nga beh noh ki bor ka jingdum. Nga beh noh ka jingpang. Nga beh noh ka jingshitom ha ka kyrteng ka jong Jisu. Leit noh shisyndon. Raba shande. Ralama sokoraba kayanda raba shande. Ka don ka power ka snam Jisu. Ka don ka jingpynlait ka snam Jisu. Ka don ka jingpynkhiah ka snam Jisu. Haleluya. Ralama sokoraba kayanda raba shande. Nga ngeit Trai, me la tap da ka snam ka jong me. Nga ngeit Blei, me la leh isynei ïa ki. O Jisu jong nga. O Blei jong nga. Haleluya. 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 Ka wan ka jingmut jong nga katba nga nang duwai. Ka wan ka jingpynshai ha mynsiem jong nga katba nga nang duwai. Ka don na pdeng jong phi ki longkmie ba phi don ka mynsiem kaba kthang bad kaba sngewsih. Ki khun jong phi ki sait lah ïa phi, kim kohnguh ïa phi, ki ïaleh pyrshah ïa phi, ki shongkha da kata ka jingbymhun jong phi kum ka kmie. Ki shim briew da kata ka jingbymsuk jong phi kum ka kmie. Phi pyni lynti, phi kdew lynti ïa ki, kim ngeit, ki sait lah. Phi sngewsih, phi kthang mynsiem. Ko longkmie, balei ka jia kum kane? La dei ka por, la dei kata ka ïa ban pyndep noh ïa ka ktien ka jong U Blei. Te hangne ka por kaba kynta nga don ban ong ïa phi, da u thylliej briew jong phi, phim lah shuh ban kdew lynti ban pyni lynti ïa ki khun jong phi. Da ka jingstad ka jong phi phim lah. Da ka bor jong phi phim lah. Ka don sa kawei ka lad lada phi pdiang. Sa tang ka jingduwai. Phin duwai na bynta ki khun jong phi. Wat sngewthait, wat sngewtlot, wat man thait ban duwai mynta ki khun jong phi. Sa tang kata ka lad ïa phi. Te wat pynsngewsih ïa lade. Wat pynkthang mynsiem ïa lade. Wat pynjynjar ïa lade. Wat pynkulmar jingmut ïa lade. Pyndem ha jingduwai ba U Mynsiem Bakhuid U Blei un ktah ïa ki, ba U Blei un kren ïa ki, ba U Blei un pynphai ïa ki sha ka mon jong u, ba U Trai un pynphai ïa ki sha ka lynti jong ka jingpynim, ba U Trai un leh isynei ïa ki, ba un ïarap ïa ki, ba kin tip ïa ka lynti jong ka jingpynim, ba kin tip ïa ka mon ka jong U Trai, ba kin tip ïa ka lynti jong ka jingshisha, ba kin tip ïa ka bneng ba ka don, ba ka dujok ka don, Ba kin tip ban jied ïa ka bneng. Ba kin ïoh tip ban jied ïa u Jisu. Ba kin ïoh tip ban bud ïa u Jisu. Nga don hangne ka por ban duwai mynta jong phi ki longkmie. To ngin ïa duwai. Pyndem ïa lade ha u Trai. Shong ki kjat jong u Jisu. Pdiang ïa ka jingduwai. Khap ki khmat jong phi. Ngan duwai mynta jong phi. Pyndem, pynrit ïa lade. Duwai. To ïa duwai mynta jong phi. Haleluya. Mynsiem Bakhuid. Mynsiem Bakhuid. Ïarap ïa kine ki longkmie. Isynei ïa kine ki longkmie. Ka me tip ïa ka jingkthang mynsiem jong ki. Me tip ïa ka jingsngewsih jong ki. Me tip ko Trai ka jingmong, kita ki jingpang kiba don ha ka mynsiem jong ki. Na ka bynta ki khun jong ki. Kim kohnguh, kim sngap, kim ngeit shuh ïa ki kmie ki kpa. Ki la shongkha da ka jingbymhun, da ka jingbymsuk i mei i pa jong ki. Ïarap ïa kine ki longkmie. Ïarap lem ïa ki khun jong ki ruh kumjuh. To isynei ïa ki. To sngewsynei ïa ki. To leh isynei lem ïa ki. O Blei jong nga, haleluya. Haleluya. Haleluya, rabashande. Ralama soko raba khayanda rabashande. Haleluya. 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 Sa kawei ka wan ka jingpynshai ka jong u Mynsiem Bakhuid U Blei. Ki don na pdeng jong phi ki longkpa ki longkmie. Phi ïohi ba ki khun jong phi kim ïa sngewthuh jingmut. Bad ki ïa mai, bad ki ïa nia, bad ki ïa pra. Phi ïohi ba kine ki khun jong phi kim ïa sngewthuh jingmut. Ki don hapdeng kata ka jingïa bym sngewthuh jingmut. Ki don hapdeng ka jingïa kurmar jingmut shinmen shipara. Nga kwah ban ong phi ki longkmie ki longkpa, hato phi hun ne em shu sngap jar? Hato phi hun ne em shu peit? Hato phi hun ne em phin ïohi ba ki khun jong phi ki don ha kata ka jingïashrut, ha ka jingbym ïa sngewthuh jingmut shinmen shipara? Ko ki longkpa, ko ki longkmie, wat hun ha kata. Kynmaw, phi kum ki kpa kum ki kmie, shim ïa ka rai, pyndem ha jingduwai. Duwai mynta ki khun jong phi. Duwai na bynta jong ki. Kine phi tip ki dei kiei? Dei ki jingbuit thap jong u Soitan. Dei ki mynsiem kiba shukor. Ki pynkurmar ïa ki briew. Ki pynkurmar jingmut ïa ki briew. Ki pynbakla jingmut ïa ki briew. Phi tip, u tuh noh ïa kata ka jingïeit. Kata ka jingïeit kaba mynshuwa ba ki ïa don ha ka jingïeit, ka jingïeit, ka jingïasngewthuh jingmut. U tuh ïa kata bad u pynkurmar jingmut ïa ki. Ko ki longkpa, ko ki longkmie, lada phi ïeit shisha ïa ki khun jong phi, lada phi ïeit shisha ki khun jong phi, duwai mynta jong ki. Duwai ki khun jong phi. Shah jingïeit ruh na bynta ka jong ki. Pyndem ha u Trai. Pyndem ha u Jisu. Te kane ka por ngan duwai mynta jong phi ki longkmie. Ngan duwai na bynta jong phi ki longkpa, ba phin ym tlot ban duwai mynta ki khun jong phi. Bad ngan duwai ruh na bynta ki khun jong phi, ba kin ïa sngewthuh jingmut, ba kin nang ban ïa ïeit. Phi pdiang ne em na ka jingduwai? Lada phi pdiang, pyndem lang bad nga kane ka por ïa kaba nga don ban kyrshan ïa phi ha ka jingduwai. Pyndem ki khmat jong phi ha u Trai. Khap ki khmat jong phi. To ïa duwai lang bad nga. Aiti ha u Trai. Peit sha u Jisu. Peit sha u Jisu. Un leh isynei ïa phi, un ïarap ïa ki ïing ki sem jong phi. To ngin ïa duwai. Trai Jisu, nga duwai mynta kine ki longkpa ki longkmie. Men sngewsynei, men isynei lem ïa ki. Men ïarap ïa ki ko Trai. Blei jong nga ki nang ban im bad me. Ki nang ban don ha ka jingduwai. Kin long ko Trai kita ki briew kiba sharai bad kiba duwai. Ba kin long kita ki briew kiba im ha ka jingduwai. Ïa kaba kin duwai na bynta ki khun jong ki. Me ïohi A Blei ko Trai kine ki khun jong ki. Haba ki don shihynmen shipara kiba dap tang da kata ka jingïamai, ka jingïania, ka jingïashrut, ka jingbym sngewthuh jingmut. Kine ki bor jong ka jingdum ki wan hiar thma kane ka longïing ka longsem ka jong ki. Ha kane ka kynta nga da duwai A Blei ba ïeit thap da ka snam ka jong me ïa ki. Ktah ïa ki, kren ïa ki, pynim ïa ki, pynsngewthuh ïa ki. O Jisu. O Blei jong nga. Ïarap ïa ki ko Trai. Isynei Jisu ïa ki. Sngewsynei Blei jong nga. Haleluya rabba shande. Rila maso khoraba khayanda rabba shande. Yanda rala ba shande, yanda rala ba shande. Rila baso khoraba khayanda rabba shande. Ka snam jong me kan tuid. Ka snam jong me kan tap ïa ki. O Blei jong nga. Haleluya. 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 Ha kane ka por ngan duwai na bynta jong phi. Ki don na pdeng jong phi kiba don ka jingpang shyieng. Don em na pdeng jong phi kiba don ka jingpang shyieng? Lada don na pdeng jong phi ba don ka jingpang shyieng, ha kano kano ka jaka kaba phi don, comment ha kane ka video kaba ngan duwai, kaba ngan ïoh ban duwai na ka bynta ka jong phi. Kine ki shyieng jong phi ki jiam, ngin ïa duwai. Trai un pynkhiah ïa phi. Pdiang ïa ka jingpynkhiah jong U Trai. Pdiang ïa ka jingïarap jong U Blei. Pdiang ïa ka jingpyllait ka jong U Trai. Ha U Jisu don em ka bym lah. Ha U Jisu don em ka bym lah. Baroh ka long kaba lah. Ha U Blei jong nga, ha U Blei jong phi, ha U Blei jong ngi, U Jisu. To ngin ïa duwai. Pyndem ïa lade. Pynrit ïa lade. Phai sha ka jinglah ka jong U Jisu. Peit sha ka jingkhraw jong U Jisu. Peit sha ka jingpynkhiah jong U Jisu. Pdiang ruh ïa ka jingpynkhiah U Jisu. Un pynkhiah ïa phi. Te ngin ïa duwai. Rama sokhoraba khayanda raba shandi. Nga duwai ko Blei na bynta kine ki longkpa ki longkmie, ki khun samla, ki hep ki barit. Trai Jisu, kiba don ka jingpang shyieng, ba ki shyieng jong ki ki jiam. Ha kane ka kynta nga da duwai ha ka kyrteng ka jong U Jisu, Blei jong nga ba na Nasaret. Kine ki shyieng jong ki, A Blei jong nga, kin long ki shyieng, ko Trai Jisu ba ïeit, ko Blei jong nga, kin long katkum ka me la buh bad me la pynlong. Ki jingjiam jong ki naduh mynta kin leit noh shisyndon. Kin ïoh khiah, A Trai Jisu ba ïeit. Trai, kin ïeng, kin ïaid noh ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Kin da ïeng bad kin da ïaid noh shisyndon. Ïarap Blei ïa ki. Isynei Blei ïa ki. Sngewsynei Blei ïa ki. Pynkhiah Jisu. Pynkhiah Trai ïa ki. Pynkhiah Jisu ba ïeit ïa ki. O Blei jong nga, nga ngeit ko Trai me la ktah da ka kti Blei jong me. Me la ktah da ka ksang kti ba la mong ka jong me. Me la ktah da ka ksang kti kaba bha sbun ka jong me ha ki shyieng ka jong ki ha kane ka kynta. Ki la ïohsngew ka jingktah jong me. Ki la ïohsngew, A Blei, ka jingpynkhiah ka jong me. Ki la ïohsngew ka jingpyllait ka jong me. Haleluya. Ho raba shandi. Ki la ïohsngew ko Jisu ba ïeit. Ki la ïohsngew Trai. Blei, ki la ïohsngew. Kyrteng Jisu. Haleluya. Haleluya raba shandi. Rala maso khoraba khayanda raba shandi. Yanda rala ba shandi. Haleluya, haleluya. Ki don na pdeng jong phi ki longkpa ki longkmie. Mynshuwa phi im bad U Trai. Phi ïaid bad U Trai. Phi pule ka ktien jong U Blei. Phi duwai. Mynta ba dei tang ban duwai ruh, phim nang shuh ban duwai. Ban pule ka ktien jong U Blei ruh, phim don por shuh. Ban wad ïa ka khmat jong U Blei ruh, phim don por shuh. Phi shu ïa beh tang ban pyndap ïa jingdonkam ka doh. Phi shu ïa beh tang ïa ka spah. Ko ki long kmie, ko ki long kpa, peit ïa lade. Tang ban duwai ruh, phim nang shuh ban duwai. Uei ba pynlong ïa phi haduh katne? Hato phi sngewthuh ne em ïa lade, balei nga long kumne? Hato phi sngewthuh ne em ïa lade, uei ba pynlong ïa nga haduh katne? Kyndit bynriew noh nga ong ïa phi, khie joit kloi. Lada phim khie joit kloi na kaba ïohthiah jong phi, u Soitan phi tip, u kynoi ïa phi ha ka spah, u kynoi ïa phi ha ka burom, u kynoi ïa phi ha ka jingsngewbha ki jong u. Phi ïohthiah ha ka jingkynoi ki jong u. Tang ban duwai ruh, phim nang shuh ban duwai. Wad ïa khmat jong U Trai ruh ym don por. Pule ktien jong U Blei ruh ym don por. Nga ong ïa phi nangne, kyndit bynriew noh kloi. Kyndit bynriew noh kloi. Lada U Jisu u wan noh, lada jia noh ka jingrong noh jong U Blei, lada U Jisu u lap ïa phi, phim shym don ha ka jingngeit, phim shym don umphniang. Lada phi shah ïeh noh, da phin ong kumno? Te sep ei ka jinglong Khristan jong phi da ki phew snem, da ki snem ba phi long Khristan, lada phi shah ïeh noh ha ka jingrong noh, lada phi shah kyntait na U Blei, kam don jingmut phi long Khristan. Kam don jingmut phi ngeit U Jisu. Lada phi shah kyntait na U Trai. Te nga don ka jingkyntu ïa phi, nga don jingong ïa phi, kyndit bynriew kloi. Ngan duwai mynta jong phi. To ngin duwai. Blei, nga duwai mynta ki long kmie, nga duwai mynta kine ki long kpa. Trai Jisu ba ïeit, ki la shah kynoi ha ka jingkynoi jong u Soitan, ki la shah riam ha ka jingriam jong u Soitan. Ïarap lem ïa ki naduh mynta, Blei jong nga. Jisu, isynei lem ïa ki naduh mynta, Trai, ïa kaba ki nang ban kyndit bynriew, ko Jisu ba ïeit. Trai Jisu, ki nang ban wad ïa ka khmat ka jong me, ïa kaba ki nang ban wad ïa ka mon ka jong me, ïa kaba ki nang ban aiti ïa lade, ïa kaba ki nang ban ïaksaid ban pyllait im ïa lade. Trai, ïarap ïa ki, Trai, isynei lem ïa ki. Trai, pynim ïa ki. Nga da duwai nangne, ko Jisu ba ïeit, ha ka kyrteng ka jong U Jisu, Blei jong nga ba Nasareth, nga duwai ha ka kyrteng jong U Jisu, la pyllait lut ïa ki, la pyllait lut ïa ki. Ka ding ka jong U Mynsiem Bakhuid, ka ding jong ka revival ka jong me, la pyllait lut ïa ki. Yandara la ba shane. Rila maso khora ba khaya dara ba shane. Haleluya, Jisu jong nga. Blei jong nga, haleluya. Haleluya. Ko ki long kpa, ko ki long kmie, naduh mynta pule ka ktien jong U Trai. Wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Pyndem ha ka jingduwai. Ïa im ha ka jingduwai. Ka jingduwai ka dei kaba kordor. Ka jingduwai ka dei ka atiar. Ka jingduwai ka dei ka, kata ka dei ka dawai kaba khraw tam ïa kaba da ka spah da ka phew jong phi phim lah ban thied. Ka jingduwai ka dei ka dawai kaba kynja mynsiem. Kine ki long ki mat jingduwai. Kine ki long ki jingduwai ïa ba nga la buh jingduwai na ka bynta ka jong phi. Nga ngeit ha kane ka por phi la shim bynta bad nga, bad phi la duwai lang bad nga. Bad kine ki mat jingduwai, nga ngeit U Trai u ïohsngew. U Blei un leh ïa ki kam bah ha ka jingim jong phi. Phin ïoh pdiang ïa ki kam bah ki jong U Jisu. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka por. Yn dang ïa shim bynta lang ha kajuh kum kane ka por ban ïa duwai ha ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid. Nga kyntu ïa phi, Lada phi sngew dei kane ka jingduwai, ïa share lem sha ki paralok, ki paramarjan ki jong phi, ba kan long ka jingkyrkhu ïa ki. Bad lada phim pat dep ban subscribe ïa kane ka channel, bad subscribe noh ïa kane ka channel, ïa kaba ngin nang ïoh ban wan barabor sha phi ban duwai na ka bynta ka jong phi. U Blei jong ka jingkyrkhu.